Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Land Act kabalapas da ka Khasi Hills Autonomous District Council Dangshan bad kabalayo ajing manjur na ulat ka jela ka de ka an ka banyadaya ka khandau ka siap jong ka jat ben riu habaya kran ba MLA ka nong ston ba Macmillan Bersat ubade we ni kidukhat jong ka drafting committee ulo ong ka Land Act kabalapan urlong hapo ka KHADC kalong ka badon kamtam ulo ong ka thong baning kong kaba udan hadin bu ujab ya ka election kalong man penlong ano ya ka riti ka dustur bad ka khando jongi ki khasi ula benrap ru da ka ba ong ba kilale ya kandu yo CEM uba tenwel dekar ban ong yu bakala dan kam bandan no ela ka jong ka an banyada ya ka khando ka siam gi executive member bad ka kanhun lek sen sha board council ka bang gilala ban ulong ya kenika an khando ka bang yo ka Land Act menta bad ya ki nong tre yo council nang tai board council kaba nasko bara kubli ka pangu yaki ya katana law department ka council of department berka revenue department juga suka jela but kapang yaki khot yung ka drafting committee la ni ka land committee of council hadin bangla sajid kung mai khmat of them aja kat pra ka thong jung itu ka po ka long ba ka thong baning kong yong ba ban penlong ai no ya ka riti ka rustu bat khandau jungi kabing oh kiti no way to codify the land unit system of the Khasis. Tadi tu puang ila leja kendu yu siam tu kapua ba atin wel kar ban ong yu mari dadon kam ban don no ka an ban ye dai ki jung ka pang jungi ban kan norim ka bang ngingi yang tu kapuang yong ba kat kini ki jela ki badon hari India kum ganuk sang organ nagalan dia soy ek instrument taxation bat ka government of India tu kapua hakistem sa punya so ka ki hima kasih dia soy ek juk instrument taxation ki ong ba ka ban kong ban ai ke jinge da ka pakapang habai dei ka kanda ko siam ka bas ngau lungo ka nagalan ka yok protection kat kum ka article lai spa nya phuai ka ba ong ba ya ki khandau ba de ka jing ai benta pateng enam la bantu kla di anyo parliament dan di anyo state assembly ka bas ngau lungo ya ka judge mru khasi jung itu ka ka khamrung hapo ka article 371 ban ai ka jinge da ka pakapang bagi ai no ingi dekat schedule kat kung ka paratri te nga pat to ko ngi pakat nadu ba ngala simti kum lung do ngi manong sto ngi ka ko pakat ngi ngam ngi don kam kerki ban yo ke jinge dai ka khandau ma bangi khasi ngi ba ka khandau ga dei ka kami jungi ka bala ban ai kam ai jam ka bala ban sai gi jing sam te ma job election ngi kandu siam discount to ko ba te ni wal kar ngong ba ma ka don kam ngi bangin pen ulong no ia kini kamat kabamut ban codify lantino system ni ke combat kendo bersiap ke jungi pada kali jungi itu kapau ilai menjor la thung ya ka land committee le ni ka drafting committee board council kabada pergi amali la kan thublang yang ka tu ka committee ka land committee la ni ka drafting committee kabang asu ber aku beri ka pang yau ba refulgent star wanyang beri wait khot juga drafting committee iba babat jun khajarin iberi wait khot juga drafting committee tanang ta iba titos kum chairman juga tu drafting committee ngilai pen kre ya ka draft juga ni ka an juga ni ka ben tu ka pa te ka bang kisni kinang ya house nam aja ka kendai kami no ka way ka rai juga skun kot ha ka lai trek juga na Julai aja ka kendai ha ka case ka va file ka himanong stoin land owner association ha pos skun kot bat ya ki kot kislang isulang ha pos skun kot wat ya ki instrument accession juga himanong stoin bat ki hima kasi ngisulang kum gi annexure apa ka case pa file bos kot ban ong ya kum kot ba ka khandau ka siap pat ki mak bo khandau ki dei jong ki trai jaka jong ki trai jala kas kum kot kapan mi ya kata ka hukum kapan mi ta hukum ka ong ba kat kum ka hukum bat khandau ba siap apa ki sedur iri megala hapo megala ka bamut ka sla khandau pat ki mak bo khandau ki dei jong ki trai jaka harai ma ka don ko wi ka ai ki ong kata ka Coal Mine Nationalization Act khatnai spa nyau kulai ka section ka balai ka ong ba ka sla khandau de jong pai ba ki mat bo khandau ki de jong stoka India ka bas ngau tanat ha ka lai tri ju banai Julai aja ka khandai ka spum kot ka panmi ka hukum ha ka observation jong ka ong ba ka hukum bat khandau bat siap ha khasiel ha ka jelami glapo kisir area ka bamut kasla khandau ki mak bo khandau ki nyam ra shapo ka de jong itrai te hakani ka an ka bangila draft tu ka po tim ngila no
ngi incorporate ya taka kentin ngi incorporate ngi ong ba kasla kendau ki marbo kendau ki de jo itrai jaka ka bamut wat uranium ru ude jo itrai jaka mata kam de shu jong no kala penting kenapa ka rais mukut ka ong tahi kani ka an ka balapas mutau ka ong tahi te hadin balapas council la pas ya state government leng bagal law department DCA bad revenue department kala sakut jan dap snem haga bakut nga ong ya kinong ya lambang badu jo ka party yo chief minister deputy chief minister ong sampai kani kadi agenda election manifesto jong ka NPP ka balong election house nam aja kat kendai jong ka khasi bar ka jantia kadai ka agenda ka ban ningkong ban ong balada nginwan ha ka bo laning ngin yas ni saklang bor council laning ngin yalam ya ka jella ya ka ning ide ban pentikna ban perlong anyo tela thung ya ka expert committee ka ban thup law department this council affairs department bad revenue department bad apring no mikmat ngau ngade ut khot angta anda kala sakut la pha ka ni ka expert la refer ci expert committee tengi pe ji kita ki jaka bayat tengku ki area of conflict habreng ka I this council ka anjo state hadin mi 8 baik ya ketang 8 pai biang sit council ban rectify ban pen baik ya kita kijing tengku hadin 8 baik pha biang saka so ka jalla anda pha kala sakut biang finally haga akunyo trik jong benai Julai ngisong biang ka expert committee hadin mi le pu le bnia ngisyam bagani ka an kalabit kalabiang tengi la recommend no ban ai no ya ke pan pha baga soka kan recommend no show governor ulat ban ai no ke jing menjur bat ka pesngot na ka lai putin kos nagaliang jong governor ula ai no ke jing menjur teng neleng jong ang ban ai ke jing khulai ka pakapang ya kinong trei jong law department ki officers kinong trei jong council of department ki officers pat kinong trei juga revenue department kabang la trei sisa bala pen ulong ini ka ya kenik an kendau hoi kadon ke jing kan thok nang ni nang tai ban ong ba ka NPP ka kam hanai ke jing sisa ka ba dai ka manifesto ka kula election jo ka party NPP ha ka election MDC ah jakat kendai kabangan sai kopi ya kenik manifesto tengah kwa ban ong ipi ba ngimla klem da ai kublei kanu lu ka kam ka bang wan ra ya ke jing job kadi ke jing job jungi ban wan ra ya ke ni ka an kadi ke jing job juga cai penriu kat kitu gi be don benta pan pen poi seprang pan hadu ban pen ulong yang ni ngisko ban ai ke jing kublei ka kepang nama kadi ke jing job juga cai penriu enam lak ban tang manung do hapot council kadi ke jing treshitom juga council ban kali sensar hapot state ke jing treshitom jungi ban budin ya ke ni ban push ya ke ni ban ong ya ke ni bakal dei ka po ba pan penti kena no ya kijing long terai jungi kaban kong kolong ba baru si kata ka coal mine nationalization act 73 ka section ka balai kong ba ngilong terai tangi ka slak kendau ki mak ko kendau pat gide jong ka India da ka jing mi jong ka rice mukut hau nai Julai aja ka kendai kat kum ka observation juga ni ka order ka ong ba ka jing ka kompat kendau bat siap jong ka jai berkuasi ngilong terai ya ka slak kendau bat ka nyam ra syapo gemur ki mah bo kendau te hagani ka an menta mila penrung sendon da ka an ban ong ba ka slak kendau bat ki mah bo kendau ki dei jong ki terai jaka ka bamut wat uranium ru udei jong ki terai jaka ku balong menta te nagali jonga nga ong ba ka jing don ju ni ka an ka le rap shisai ka jai penriu jungi ka di ka jing job ka ba krawi ka jai penriu jungi pan ngasko ba ka ba pang ba khoi ki nong shong shnong ju ka kasi kapat kerpangi kinong siyong juga nong stanya sampai konstitusi keba hak election ay jagat pragi ay mensim si sayang but what committee kapan tang sangut ngaken sepanggalan bel ay jagat pra election but kadai kata kadai kijing trang ba kijing angnut but ngadas ngungu ya kinong elam barang ba jungi bagi menjur pan pelong ya kani kum ka way na ki agenda manifesto hak election baladat te tangitang sekepada kuda kepang ya kijai berkuasi jungi bagai jing yok jungi kini an kendau kadi ke jing job jong jai penriu ngatrai wat ya ka migra transfer of land regulation ngatrai da kam yok protection na kani ka ai ka pamut menta wat ki trai jaka trai putaru haba ki simram na ki ban tang na kini ki jing penskam na ki hima ke council kalapian mdeshu mana hablej pada huai huai mateng teng kamut ba hagini ki sngi kamut ba shwa bangin simlon bangin ai bandar ki kena wisia baru ngi haban lej kamut multiple authority bagi lain di authority ngaban lay
ban pen yo ka jing persai ki kot isla hanai kan ni ka an mata ka dei ngi ong ta ka tin ba ka dei ka codification ya ka lan tinyo system ka jungi ya ka lan record ka jungi nama ba ki trai jaka ki la ban ai dule hanong no kini ki authority pat kin confirm pen scam ya kata ka i ka bagi la ki shnong ki hima bat ki trai jaka bat ki ko te tang ta ki ku bisimon. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.